Nga ainguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka por kaba mynta ïoh ban ïakren na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ngi la ïakren ha kine ki sngi ïa ka kitab u Joshua ka lynnong kaba 2, bad ngi la dep ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba nyngkong bad kaba 2, bad ngi la dep ïa kaba 3 ruh. Bad mynta ngin poi noh sha ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei kata ka kynthei ka la shim ïa kita ki arngut ki briew bad ka la buhrieh ïa ki, bad ka la ong ruh, la wan kita ki briew ha nga shisha, hynrei ngam tip kiba naei. Ka la jia ruh hamar ka por ba la khang ïa ka khyrdop, haba la dum, ba kita ki briew ki la leit noh, shano kita ki briew ki la leit ngam tip shuh. Beh kloi nadien jong ki namar phin lap ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba haba u syiem u la wan ban kylli, shisha kita ki nongsyntiat ki la wan ha ka ïing ka jong pha? Ki ong, hooid, ki la wan. Tang ba ka ong, ngam tip pat ki dei kiba naei. Ha ka por ba ka la khang ïa kata ka khyrdop, bad haba la dum kita ki briew ki la leit noh. Shano ki leit ngam tip shuh, ka ong. Beh kloi nadien jong ki ba phin lap ïa ki. Hynrei ka jingshisha ka long ba kane ka kynthei ka la shim ïa kita ki arngut ki briew bad ka la buhrieh ïa ki. Kane ka briew ka la shukor ha ka jingshisha, ka la thok lane ka la lamler ïa kata ka ktien ka jong u syiem. U syiem u la kylli, shisha ki wan? Ka ong, hooid. Ka dei kata kaba shisha ki la wan. Hynrei ka ong, ngam tip. Ki wan naei ba ki la leit shaei ngam tip. Tang ba ka jingshisha ka long ba ka la buhrieh ïa kita keiñ ki arngut. Ktien jong U Blei ka dei kata kaba shisha, nga kwah ban ong ïa phi. Kumba ka Rahab ka pdiang ïa kine ki arngut ba ka la buhrieh ïa kita ki arngut ha ka ïing ka jong ka. Nga kwah ban ong ïa phi, buhrieh ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Buhrieh ïa ka ktien ka jong u ha ka dohnud jong phi. Ka Salm 119 dkhot 11 ka ong ba nga la buhrieh ïa ka ktien ka jong U Blei, nga la ri khop ïa ka ha ka dohnud jong nga, khnang ba ngan lait ban leh pop ïa me. Ba ngan ym leh pop ïa me, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta kane ka briew ka la buhrieh ïa kine ki arngut ha ka ïing ka jong ka. Phi buhrieh ne em ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi? Phi buhrieh ne em ïa kane ka jingaiei ka jong U Blei? Phi buhrieh ne em ïa kata ka jingshisha ka jong U Blei ban ngeit, ban ri khop ha ka dohnud jong phi, ban ngeit ba ka dei tang da ka jingaiei ka jong U Trai ba la pynim ïa phi, ban ngeit ba ka dei tang ka jingshisha ka jong U Trai kaba long ka jingshisha bym lah ban pynkylla pat ïa ka? Kane ka briew ka la leit buhrieh ïa kine ki arngut ha ka ïing ka jong ka. Ka la risk ïa lade. Ka la kheiñ duh ïa lade. Shu buh lada uta u syiem u tip ba ka la shukor. Shu buh lada u syiem u tip ba kane ka briew ka la lamler, te mut la kheiñ ïa kane ka briew kum ka traitor, lane la kheiñ ïa ka kum kata ka ingkhong shalangmat, lane kata ka nongshukor ïa ka ri, ïa ka hima. Ba nga ngeit kan da jin la shah sdien, ba da shah pynshitom ha khmat jong kane ka shnong. Hynrei kane ka briew ka la risk ïa lade, ka kheiñ duh ïa lade. Jia katba jia, long katba long, ngan buhrieh kine ki arngut. Ngan buhrieh kine ki arngut. Te na pdeng jong phi, haba phi la pdiang ïa U Jisu ruh, phi risk ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Ki briew ki shun ïa phi, ki briew kim sngewtynnat ïa phi, ki briew ki kren beiñ ïa phi. Don na pdeng jong phi phi shah beh noh na ïing, don na pdeng jong phi shah beh noh na ka shnong ruh, don na pdeng jong phi phi shah leh beiñ, shah kren beiñ. Hynrei phi kheiñ duh na ka bynta ka jingaiei bad ka jingshisha. Phi kheiñ duh na ka bynta U Trai. Kane ka briew ka la kheiñ duh. Jia katba jia, long katba long, ngan buhrieh ïa kine ki briew. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, buhrieh ïa ka ktien ka jong U Blei. Buhrieh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Ri ïa ka ktien jong U Blei, ngeit ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Buhrieh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka long ka jingshai ïa phi. Kata ka jingshai ha kita ki kjat ki jong phi. Ba ka ktien jong U Blei ka long ka sharak. Ka ktien jong U Blei ka long ka jingshai. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don bor. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka bneng khyndew ka lah ban leit noh, hynrei ka ktien ka jong U Blei kan ym leit noh satia. Ka ktien ka jong U Blei ka bishar ïa ka jingmut jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka direct ïa ki lynti ki jong phi. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka jingim. Phi buhrieh ne em ïa ka ktien ka jong U Blei? Phi ri ne em? Ngi la ïalap na ka por sha ka por, ngi la ïalap, ngi la ïalap, ngi ïalap ïa ka gospel. Phi ri ne em? Phi pynlang ne em ïa kata ka ktien ha ka dohnud ka jong phi? Namar kane ka ktien kan pynim ïa phi. Kane ka ktien kaba phi ïohsngew, kane ka ktien ïa kaba kan ai burom ïa ka jingim ka jong phi. Ngin sa ïa peit shuh shuh kaei kaba jia. Namar ba kane ka briew ka buhrieh ïa kine ki arngut. Kaei kaba la jia ha ka ïing ka jong kane ka nuti? Kaei kaba la jia ruh ha ka jingim jong kane ka nuti? Hato ka la jia kaba sniew ne hato ka la jia kaba bha? Ngin ïa peit shuh shuh ha kane ka jinghikai kaba ngi hikai biang lashai ka sngi. Namar kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ri ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi. Ri ïa ka jingaiei, ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingshisha. Pynkyntang noh ïa ki da ka jingshisha, ong ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien ka jong me keiñ ka long ka jingshisha. Ïoannis 17:17 ka ong kumta. Bad ka jingaiei ka jong U Blei ka long kat ka jingaiei shisha, ban pynim ïa phi, ban pyllait ïa phi. Bad nga ngeit, nga ainguh ïa U Blei ba phi la kheiñ duh ïa lade ruh na ka bynta U Trai. Hooid, phi la shah lehraiñ ïa kiba bun ki briew namar ka kyrteng U Jisu Khrist. Phi la buh nyngkong ïa U Jisu Khrist ban ïa ka kmie lane ïa u kpa jong phi, ban ïa ki hynmen hynbew ki jong phi, ban ïa ki briew, phi la buh nyngkong ïa U Trai. Bad phi buh ïa lade ruh ha kata ka jingeh namar ba phi la pdiang ïa U Trai. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi, un ai nong ïa phi, un da leh ki kam bah ha ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, nga sngewnguh, A Blei, ba kine ki khun ki jong me ki la ri ïa ka ktien ka jong me. Ki la ri ïa ka jingshisha ha ka dohnud ka jong ki. Trai, hooid, ki la kheiñ duh wat la ka jong ka jingim ka jong ki ruh, A Blei, na ka bynta ka gospel. Ki la kheiñ duh, te Trai, na ka bynta ka kyrteng ka jong me U Jisu. Trai, nga tip me don ka plan kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ki. Me don ka jingthmu, ko Trai, kaba itynnad eh na ka bynta ka jingim ka jong ki. Bad haba ki la ri, ko Trai, ïa ka ktien ka jong me, kan don ka kam bah ka jong me, ïa kaba me men leh ha ka jingim jong kine ki khun ki jong me, Trai. Trai, nga ngeit kine ki khun jong me kin ïai bat skhem ïa ka ktien ka jong me, kin ïai buhrieh ïa ka ktien ka jong me ha ka dohnud jong ki, ba ka ktien jong me kan nang ïai im hapoh ka dohnud jong ki man la ka sngi. Ba ka ktien jong me, ko Trai, ka dei ka maka kaba ai jingim ïa ki, kaba pynkha arsien ïa ki, ko Trai. Ka ktien jong me ka long kaba ïaineh na bymjukut sha bymjukut. Bad haba ka ktien ka jong me ka don ha ki, namar ka long bymjukut, ma ki ruh kin ïoh diang kein ïa kata ka bymjukut. Haleluia. Nga ainguh, te Trai, ba ki pdiang ïa ka ktien ka jong me ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi, ba phin nang lah ban ïaid da ka jingkhlaiñ ka jong u, ba phin nang ïaid da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. To ai ba phin nang ri khop ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Long katba long, jia katba jia, ri ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen bad amen.